Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ïathuh khana ïa phi ïa kawei ka jingjia. Ba kata ka long ba la don katto katne ngut ki saheb na ri America. Ynda ba ki la ïoh shuti ki kwah ban pynlut ïa kata ka shuti jong ki da kaba ki leit ban siat mrad. Te ha katu ka por ki mrad ki nang pahuh bha sha ri Africa. Bad kumta ki ong to ngin ïa leit sha ri Africa ban ïa siat ïa kita ki mrad bad ki la hiar nangta ki la ïa leit sha ri Africa. Bad ynda ki la poi ha ri Africa kim da ithuh ïa kita ki jaka. Kumta ki la khot ïa u rangbah shnong jong kata ka shnong ba ki la ong te rap ïa ngi, ïalam ïa ngi sha kata ka jaka ba ngi ïoh ban ïa siat ïa kine ki mrad. Te dei hangta ka jaka ka kham jngai ba u rangbah shnong u la phah ïa ki katto katne ngut ki rangbah na kata ka shnong ban leit kdew ban leit pyni lynti ïa kita ki saheb ban poi sha kata ka jaka ba kin ïoh ban ïa siat ïa kita ki mrad. Bad ka kham jngai ka lynti ba kumta ki saheb ryngkat bad kita ki briew jong kata ka shnong ki la ïa leit. Bad kata ka jingïaleit lynti ka jong ki ka long ba ki ïaid stet wut wut haduh katta. Kine ki nong America ki thrang eh ban poi noh sha kata ka jaka ki ïaid stet haduh katta katta bad kine ki trai shnong ruh ki ïamareh stet lang ha kata ka jingïamareh lang. Bad ha kata ka jingïamareh ki la ïa poi ha kawei ka jaka ba ki la ïa shong hangta shipor ban shongthait. Bad hadien nangta ki la ïamareh biang nangta. Ka kham jngai kata ka lynti. Ba ki la poi biang ha kata kawei ka shnong. Bad ki la shongthait hangta. Bad hadien nangta shipor arpor ki shongthait ki mut ïamareh biang nangta. Bad haba kita ki saheb ki ong ïa ngin ïa ïeng nangne ban ïa leit sha kata ka jaka. Kita ki trai shnong ki ong ngi lah biang ngin shong noh hangne. Te ka pynlyngngoh ïa kita ki saheb ki ong balei phi kwah ban shong hangne. Ki ong ba ani ka stet palat kane ka met ka jong ngi. Kane ka met jong ngi ka la poi stet palat bad ngi la ïeh noh ïa ka mynsiem ka jong ngi shadien. Ki ong he, ka don sa kum kata ruh. Ki ong hooid, ba ngi la mareh stet palat, ka doh jong ngi ka la poi stet palat. Ba ka mynsiem jong ngi ka la sahkut shadien, ngi hap ban ap ïa ka mynsiem ba kan wan ha kane ka doh ka jong ngi. Ka la don sa kawei ka jingjia. U don uwei u pastor, u dei ban leit pynïathoh ha kawei ka jaka hapoh London. Te u la khum slem khyndiat, ba kumta ka train ka la mih noh, u la shah ïeh. Ba kumta u kiew ha kata ka kali namar ba u la kyrkieh haduh katta katta, u ong ïa u driver ñiah stet. Pynher ïa kane ka kali. Uta ruh namar ba ha ka jingkyrkieh ka jong uta u passenger jong u, uta u pastor, uba kyrteng ruh u Dean Swift. U ong ïa uta u driver ñiah stet ïa kane ka kali. Ba uta u driver u start u pynher stet da ka kali. Bad ki la ïa her nangta. Bad nangta uta u pastor u ong la jan poi ne em. La jan poi ne em, uta u driver u ong shaei. Stet te la stet te ka kali, tang ba um tip pat shaei ban leit, namar ha ka jingkyrkieh u pastor u sngew kumba u driver u tip shaei ba un leit. Bad u driver u sngew kumba uta u pastor u ithuh ïa ka lynti. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi ba bun sien ha ka jingkyrkieh, bun sien ha ka jingstet. Hooid ka ban mareh stet, ban ïaid stet kam dei kaba sniew. Hynrei bun sien ngi la mareh stet palat na ka bynta kane ka doh ïa kaba ngi klet noh ïa kata kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Te dei hangta wat nym mareh stet than na ka bynta ka doh ïoh ba phi klet noh ïa kaba kynja mynsiem ka jong phi. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la don kawei ka por, ba kata ka dei ha ka kper Eden. Ba ka im ka kwah stet palat. Ka kwah ban long kum U Blei. Ka kwah ban ithuh ïa kata kaba bha bad kaba sniew. Bad ka kwah eh ïa kata kaba kynja doh, ka klet noh ïa kata kaba kynja mynsiem. Bad dei hangta sbak u ïoh u bymman. Bad kumta ki hap ha ka pop. Bad ki la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Bad nga sngewtynnat ïa kane kawei ha kane ka sngi kaba mynta. Ba kata ka long ynda haba u Adam bad ka Im ki la leh pop. Hooid ki la pyrshang ban da ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong ki namar haba ki la leh pop ïa U Blei ki la lyngkhuid. Ki pyrshang ban shna ïa kita ki sla ban kah ban da ïa kata ka jinglyngkhuid jong ki. Hynrei kita ki sla ki long tang shipor. Bad kumta ruh ka Baibl ka ïathuh ba ki la leit ban rieh ha trai jong kita ki dieng. Bad U Blei u wan wad ïa ki. Ngi da pule ka ktien ka jong U Blei Genesis lynnong ba 3 ka dkhot ba 9, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Te U Trai U Blei u la khot ïa u Adam bad u la ong ha u, me don shaei? Me don shaei? Where are you? Where are you? Kane ka dei ka jingkylli lehse kaba U Blei u kylli ïa phi ha kane ka sngi ruh. Lehse phi la mareh palat namar ka doh. Phi la jah lynti ruh. Ba U Trai u kylli ïa phi, phi don haei? Phi don haei? Bun sien ngi pynbiang tang ïa kane kaba kynja doh. Peit ïa kaba kynja doh. Ngi phong ki jaiñ ki nep kiba rem dor. Ka bam ka dih ngi bam da kaba rem dor. Ngi sum ngi sleh ngi pynkhuid ngi pynitynnat ïa kane ka met. Hooid kam long kaba sniew ban pynbiang ïa kane ka met, hynrei bun sien ba ngi la kum stet palat ïa kane ka mat, ngi pynkhreh ïa ki ïing ki sem, ngi pynkhreh ïa ki kali ki motor, ngi pynkhreh ïa kata ka jingpynaram ta ka met, hynrei ha kata ka jingïaid stet ngi klet noh ïa kaba kynja mynsiem. Ba U Trai u kylli ïa kaba kynja mynsiem ka jong phi kane ka sngi, phi don haei? Bad nga sngew ha kane ka por don na pdeng jong phi, phi ong, nga don hangne. Bad phi rieh ruh ha kita ki dieng jong ka jingsngew shngaiñ ka jong phi. Phi ong, nga rieh ha une u dieng jong ka jinglong sngewbiang ha lade. Self righteousness, ne ka jingsngew hok, ka jingsngew biang ha lade. Phi ong, nga sngewbiang, ngam lei lei. Phi don ei? Ong, nga biang. Don kiba ong, nga biang. U Trai u kylli u Adam, haei me don? U Blei u kylli ïa phi ha kane ka sngi, haei phi don? Phi ong, em, nga don, nga biang, ngam lei lei. Ka jinglong mynsiem jong nga ka biang, nga khlem leh pop, nga dei uba hok, ngam don kano kano ka jingduna, nga biang. Ïoh phi rieh ha une u dieng jong kata ka self righteousness ne. Phi rieh ha une u dieng uba long kata ka jingsngew riewblei, ka jingsngew hok lane kata ka jingsngew long riewblei ne. Ne, phi rieh ruh ha uta u dieng, phi ong ba, em, i mei i pa jong nga ki dei kiba kynja mynsiem, i mei i pa jong nga i dei ma ki ba la sdang ïa kane ka balang, o ki dei ki tymmen basan, ki dei ki rangbah balang, ki dei ki pastor. Phi rieh ha ki dieng jong ki ne. Ïa lade pat, phi long kumno? Ai nguh ïa U Blei ba ki kmie ki kpa jong phi, lehse ki mei ïeit pa ïeit pa dot jong phi ki dei kiba riewblei, hynrei ïa lade pat phim lah ban rieh ha kata ka kyrteng ka jong ki. Ba U Trai u kylli ïa phi, phi don haei? Haei ka jinglong mynsiem ka jong phi pat? Lehse don na pdeng jong phi, U Blei u kylli, haei phi don? Ïoh, nga don ha kane ka balang, nga don ha kata ka balang, ka balang A B K. Ba o, nga don ha kane ka balang, nga la biang. Phi rieh ha ka balang. U Trai u ong, haei phi don? Namar U Blei u ïohi ka jinglyngkhuid ka jong phi. Wat lada phi rieh ha kita ki dieng jong kata ka jingsngew hok, ka jingsngew riewblei, ka jingsarong riewblei ka jong phi. Ne phi rieh ha kata ka jingsngew sarong ba ki kmie ki kpa ka jong phi ki dei kita ki riewkhuid, lane ki dei kita ki riewkhraw jong ka balang. Ne phi rieh ha ka kyrteng jong ka balang. Nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei u ïohi ïa phi ïa kaei kaba u long. Bad u kylli kumba u kylli u Adam, haei me don? U Blei u ïohi ba u Adam u long ba lyngkhuid. Bad u ïohi ïa phi ruh kane ka sngi, phi long ba lyngkhuid. Namar nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, la phi la mareh palat bad kane ka doh, phi la ïeh ïa ka mynsiem, nga kwah ban ong ïa phi, kan ym don jingmyntoi ei ruh em. Lehse phi la mareh palat ha kane ka doh bad phi la leh pop ïa U Blei. Ka im ka la mareh ban ïoh ban long kum U Blei, ka la mareh stet haduh katta katta ba ka la bam na uta u dieng jong ka jingtip ïa kaba bha ba sniew, ba ka long pyrshah ïa U Blei, ba ka la ïeh noh ïa kata ka jinglong mynsiem, ka la mareh sha kata ka doh, ba kumta kein ka la long ka briew kaba pop ha khmat jong U Blei. U Blei u ïohi ïa phi kumba u ïohi. Phim lah ban kah, u ïohi ka jinglyngkhuid. Namar ka pop ka pynlyngkhuid ïa phi. Ka pop ka pynjot ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym rieh ban ong ba nga long ita, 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 khun jong ita, ita, ne nga don ha kata ka balang, ne nga biang. U Trai u ïohi. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ba U Trai u kylli ïa phi kane ka jingkylli, haei phi don? U wad ïa phi. Namar u tip, u ïohi ba phi, phi long lyngkhuid. Lehse phi don ka spah ka phew, phi don ka nam ka burom, phi wan na kata ka longïing kaba don burom, hynrei u ïohi ïa ka jingim ka jong phi ba phi long uba thylli, phi long ba lyngkhuid. Phi shu pyrshang ban rieh ha kita ki kyrteng, lane ha kata ka jingsngew ka jong phi. U Trai u ïohi ïa phi ba phi long lyngkhuid, ba u wan ban wad ïa phi uba lyngkhuid ha kane ka sngi. Bad U Trai u kwah ban leh kam bah ha ka jingim ka jong phi. Hooid, u Adam bad ka Im, haba ki la lyngkhuid, ka Baibl ka ïathuh, nga kwah ban pule kane ka por. Lynnong ba 3, dkhot ba 7 ka ong, hadien kata la pynpeit ïa ki khmat jong ki baroh arngut, bad ki la tip ba ki la long kiba lyngkhuid, bad ki la ïasuh lang ïa ki sla u dieng dymbur, bad ki la thaw ïa lade ïa ka jingpanpoh. Ki la ïasuh lang ïa kita ki sla dieng dymbur, bad ki la thaw ïa lade ïa ka jingpanpoh. Bad ki la pyrshang ban cover, lane ki pyrshang ban kah, ban tap ïa kata ka jinglyngkhuid da kata ka jingleh ka jong ki. U sla, kwah ban ong ïa phi, u ïap noh, u tyrkhong noh. Bad ki hap ban suh na ka por sha ka por. Lehse shi sngi ar sngi, u sla un da eh katno ïa kata ka jinglyngkhuid. U Trai u ïohi ba ki long kiba lyngkhuid. U Trai u ïohi ïa phi ruh, phi pyrshang da ka bor briew ka jong phi ba phin pynbiang, phin pynhok ïa lade, lane phin pyrshang ban leh kane katai. Ban ong, hooid, nga la leh pop, ngan pyrshang ban leh bha noh, ngan pyrshang ban leh hok noh. U Trai u ïohi ïa phi ba kata ka jingleh hok ka jong phi ka dei kaba lyngkhuid, ka dei tang uta u sla jong dieng dymbur. Ym don jingmut, ym don jingmyntoi. U Blei u peit ïa phi, u ïohi ïa phi uba lyngkhuid. U Blei u peit ïa phi, u ïohi ïa phi kata ka briew kaba lyngkhuid. Ba U Trai u kylli ïa phi ha kane ka sngi, haei phi don? Namar u kwah ban pynkup ïa phi da kata ka jaiñkup snieh ïa kaba un ai ha phi ha kane ka sngi. Ban kah ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong phi. U kwah ban kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Bad kata ka jaiñkup snieh nga kwah ban ong ïa phi, ka dei kaba la ïoh na kata ka mrad ïa kaba u la pynïap U Blei. Ba U Blei u pynïap ïa ka mrad nyngkong. U la pynïap ïa kane ka mrad kaba nyngkong ban long ka jaiñkup na ka bynta u Adam bad ka Im. Ba dei U Blei uba la aiti noh la jong ka jingim ka jong u, U Jisu Khrist, u Khun jong U Blei, uba la aiti noh na ka bynta jong phi, ba ma u un long ka jaiñkup na ka bynta jong phi. Self righteousness jong phi kan ym treikam, Bah. Kata ka jingsngew sarong riewblei ka jong phi kan ym treikam, Kong. Kan ym treikam ha khmat jong U Blei. Phi wan na ka longïing kaba riewblei, na ka longïing kaba riewniam, nga kwah ban ong kam don jingmyntoi kata. Phi don ha kano kano ka kyrteng balang, phi ong la don ka kyrteng jong nga ha ka register jong ka balang, kan ym myntoi kata. U Trai u kylli ïa phi, haei phi don? Haei phi don? Wat nym rieh ha ki dieng jong kita ki jingkah kiba U Blei u ïohi ïa phi kumba phi long. Ba nga kwah ban duwai ha kane ka sngi mynta, kynmaw U Trai u wad ïa u nongpop. U Trai u wad ïa kita kiba lyngkhuid. Phi sngew lyngkhuid ha ka jinglong mynsiem ka jong phi. Ba U Trai u ïeit palat ïa phi, u wan ha kane ka por. Bad u kwah ban pynkup ïa phi da ka burom ka jong u. U kwah ban ai thymmai ïa phi ïa kata ka jingim kaba phi la duh noh lyngba u Khun jong u Jisu Khrist. Ba ka Baibl ka ong mynta ba mynba ngi long kiba pop, U Blei u la pynpaw shynna la ka jong ka jingïeit ka jong u, ha kaba u la aiti noh la jong u Khun jong u Jisu Khrist ban ïap ïapli na ka bynta jong ngi keiñ kiba pop. Kata ka dei ka ktien kaba U Trai u pyni ïa ngi bad u ong ba mynba haba ngi dang long kiba pop, U Blei u la pynpaw shynna ka jingïeit ka jong u ïa ngi, haba U Khrist u la wan ban ïap ïapli ha ka jaka ka jong ngi. Ba ma u un long ka jaiñkup ïa ngi. U hap ban ïap khnang ba ma u un long ka jaiñkup ïa ngi. Kum kata ka mrad kaba hap ban ïap, ba da kata ka snieh jong ka mrad long jaiñkup ïa u Adam bad ka Im. U Khrist u la wan ban ïap, ba da kata ka jingïap ka jong u kan long ka jaiñkup keiñ ïa nga bad ïa phi. U Trai u ïeit palat ïa phi kane ka sngi kaba mynta. Bad u kwah ban pynkup biang ïa phi da ka bor, da ka burom. Un pynkup ïa phi da ka jingsuk, da ka jingkmen. Un pynkup ïa phi da ka jingkyrmen kaba thymmai. Un pyntngen ïa phi da U Mynsiem Bakhuid. Namar u tip ba phi long kiba lyngkhuid. Um shym la wan ban pynrem ïa phi, um shym la wan ban tim ban tla ïa phi, hynrei u la wan ban kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por mynta. Pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim. Namar u long ma u ka jaiñkup keiñ. Ka jaiñkup kaban ym jot shuh lano lano. Ka jaiñkup ba u Adam bad ka Im ki pyrshang ban shna ban kah ïa kata ka jinglyngkhuid, ka jot noh tang shipor. Ka jingleh bha ka jong phi, ka jingleh sbun ka jong phi, ka long tang ka syrdep jot, kan ym lah ban kah ïa kata ka jingjot ka jong phi, kan ym lah ban kah ïa kata ka jinglyngkhuid ka jong phi. Ka dei tang kane ka snieh jong une u langbrot, snieh jong une u mrad. Kwah ban ong phi, dei tang kata ka jingïap ka jong U Jisu kaba long ka jingkah keiñ na ka bynta jong phi. Ba kane ka jingkah, kata ka snieh ka neh keiñ. Ba ka dei tang ka jingkah snieh, ka jingïap ka jong U Trai Jisu ha ka diengphna kaba lah ban long ka jingkah ïa phi. Dei tang kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka sngi kaba mynta. U Trai u ïeit palat ïa phi bad u kylli kane ka jingkylli ïa phi kane ka sngi. Phi don haei? Bad ngeit mih noh nangta. Wat nym kynnoh, ba kynnoh u Adam, o ka dei kane ka briew kaba me ai ïa nga. Ka Im ka la kynnoh ïa u bseiñ, ba u dei u bseiñ ba pynshoi ïa nga. Ka blame game kan kut noh mynta ka sngi, ngin ym kynnoh ba dei ita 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 ba nga la leh pop, ba dei ita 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 ba nga la kum ngop ha kane ka pop. Nga kwah ban ong ïa phi, kam dei ka pop jongno jongno. Ngi bakla ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi la phet na U Blei. Wat nym sngew lehraiñ ban wan sha U Blei. Don na pdeng jong phi, phi sngew ba la pop palat, phi sngew lehraiñ ban wan ha khmat jong U Blei. Kumba u Adam bad ka Im ki la sngew lehraiñ. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei te um shym la lehraiñ na ka bynta jong phi. U wan ban kylli phi na ka jingkylli, haei phi don? Bad nga ngeit mynta ka sngi, da phi ong nga hangne Trai, pynrit ïa lade ha khmat jong u. Pynrit ïa lade. Wat nym kynnoh ïano ïano. Pynrit. Nga sngew lada u Adam u khlem kynnoh ïa ka tnga, bad lada ka tnga kam kynnoh ïa uta u bseiñ, nga ngeit lada ki pynrit, U Trai un jin da la ai ïa ka jingaiei ka jong u ha ki. Hynrei namar ba ki kynnoh iwei iwei, ki hap ban mih noh na kata ka kper Eden. Ki shah beh noh na ka presence ka jong U Blei namar ba kim shim ïa ka blame ha lade. Namar kim shim ïa kata ka jingkitkhlieh ba dei ma ki hi kiba la ngop ha ka pop, bad dei ma ki kiba la leh ïa ka pop. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, pdiang ba phi long u nongpop. Nai kynnoh ïano ïano. Pdiang. Bad haba phi pdiang, phin ïoh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Admit, ong, "I'm sorry, Lord, map ïa nga Trai. Map ïa nga Trai, ba U Trai un da sngewbha eh ïa u khun sarong arria. Phin i haba u wan sha u kpa u shu pynrit, u shu pan map beit ba u kpa u pdiang ïa u. Um shym la kynnoh ïano ïano, u tip ba dei ma u ba la bakla. Dei nangta ba u kpa u pdiang ïa u khun sarong awria sha kane ka longïing ka jong u, ba u da pynlong ïa kata ka jingkhawai kaba khraw. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, lada phi wan kum u khun sarong awria, nai rieh shuh hano hano, wan, U Trai un pdiang ïa phi kumba phi long, bad un pynlong ïa phi kumba ma u u long, ha ka hok, ka jingkhuid bad ha ka jingshisha. Un pynlong ïa phi, un pynkup ïa phi. Ba ka Baibl ka ong kita kiba la pynbaptis ha U Khrist ki la kup kheiñ ïa U Khrist. Lada phi la pynbaptis ïalade kumba U Khrist u long, uba sngewrit, uba pynkohnguh, uba pynhapoh ïalade, lada phi la kup ïa kane ka jinglong ka jong U Khrist, phi la kup kheiñ ïa U Khrist. Phi kup kheiñ ïa U Khrist ba phin ym lyngkhuid shuh naduh mynta ka sngi keiñ. Pynrit ïalade. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta, ngin ïa duwai. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me. Namar me long U Blei ko Trai uba wad bad uba kylli kane ka jingkylli, me don haei? Phi don haei? Trai, kine ki khun ki jong me ko Trai, hooid me ïohi ïa ki ha ka jinglyngkhuid, A Trai. Ka don ka jinglyngkhuid kaba kynja mynsiem, A Blei. Kim don ïa ka jingsuk, kim don ïa ka jingkmen, kim don ïa ka hok ka jong me Trai. Bad ha kane ka sngi ko Trai, haba kine ki khun ki jong me ki pynrit ïalade ha khmat jong me ban ïathuh ban ong, Trai, ngi la bakla, map ïa nga Trai. Trai, ka dei kaba kmen eh ha khmat jong me ba men ai ki kata ka jaiñkup kaba long da U Jisu Khrist, U Khun jong me, uba long ka jaiñkup jong ka hok, ka jingshisha bad ka jingkhuid. Trai, kin da ïoh kup naduh mynta ka sngi ba kane ka jaiñkup kaba me ai ha ki ko Trai kan ym jot noh kum kata ka jaiñkup ha ki thaw ki briew, A Blei. Kan ym long kumta ki sla jong dieng dymbur kiba jot noh shipor, hynrei ka long kumta ka snieh kaba me ai, A Blei, kaban kah ïa ki sha bymjukut, ba kin ym ïalehrain ha khmat jong me ko Trai ha ka sngi ka jingbishar. Haba ki la kup ko Trai ïa ka hok ka jong me, haba ki la kup ko Trai ïa ka jingkhuid ka jong me bad ïa kata ka jingshisha ka jong me, kin ym ïeng lyngkhuid shuh naduh mynta ka sngi, A Blei. Nga duwai ba me pynkup ïa kine ki khun ki jong me Trai. Hooid ko Kynrad Trai, da ka hok ka jong me. Pyndap ïa ki da ka jingkmen, pyndap ïa ki da ka jingsuk, pyndap ïa ki ko Kynrad da ka jingtngen ka jong U Mynsiem. Bad Trai, naduh mynta ka sngi kin ym kyrduh ei ei shuh haba kynja mynsiem. Bad Trai, nga ngeit baroh shi katta ki la mareh palat na bynta ka doh, hynrei mynta kin mareh ko Trai na ka bynta kaba kynja mynsiem. Trai, kin trei shitom na ka bynta kaba kynja mynsiem. Trai, ka ktien ka jong me ka ong ïa kata, ba ngin ym trei minot na bynta kata kaba jot noh, hynrei na ka bynta kata keiñ kaba lam ïa ngi sha ka jingim kaba bymjukut, uta u kpu ba kynja mynsiem, ka jingtrei kaba kynja mynsiem kaban ym jot shuh lano lano. Trai, ai ba kin mareh na kaba kynja mynsiem naduh mynta ka sngi. Nga da duwai, nga kyrkhu ïa kiwei pa kiwei ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Amen bad amen. Bad nga ngeit ha kane ka por U Trai u nang kyrkhu ïa phi, u nang ai bor ïa phi. Bad nga ngeit phi la kup ïa kane ka jaiñkup ka jong U Trai. Wat nym rieh shuh na U Trai, wat nym sngewlehraiñ shuh naduh mynta ka sngi, namar U Trai u shem ïa phi. Phi rieh hangno hangno u ïohi ïa phi. Bad dei ma u ba ai kane ka jaiñkup jong ka hok ïa phi mynta ka sngi. Dei ma u ba ai kata ka jaiñkup jong ka jingkhuid bad ka jaiñkup keiñ jong ka jingshisha. Bad u ai ïa phi ïa kata ka jaiñkup kaba thymmai, ïa ka identity kaba thymmai, ba phim dei shuh uba pop ha khmat jong U Blei, hynrei uba la map, uba U Blei u la isynei, bad ïa kaba U Blei u la pynthymmai. Kumta lada uei uei u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai, kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih ki la jia long keiñ kiba thymmai ha ka jingim ka jong phi naduh mynta ka sngi. U Trai nang kyrkhu ïa phi, nang ïaid da kane ka jingngeit. Ngeit ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong phi. Ïai pynrit ïalade ha khmat jong U Trai, ïai pynkohnguh ïalade ha khmat jong U Trai. Bad ïai leh ïa ka mon ka jong U Trai man la ka sngi. U Trai nang kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Phi lah ban wan shane ka office jong ngi, ngi don hangne naduh sngi ba ar baroh shi taïew haduh sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ngi don hangne naduh 11 baje mynstep ter ter mynta haduh por janmiet ngi don. Bad phi lah ban phone ruh kine ki number phi ïa ka screen ka jong phi. Phi pang phi shitom, phi don ïa kano kano ka jingdonkam, ngi don hangne ban shakri ïa phi lyngba ka ktien bad lyngba ka jingduwai. U Blei nang kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat. Lada kane ka video ruh ka la long jingkyrkhu ïa phi, sngewbha ban share ïa kane ka video sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ma ki ruh kin ïoh diang lang ïa ka jingkyrkhu. Khublei shibun. Amen. Amen.